hagan ke por ba mentah ngaong ye pi ka kubor ka bangawan roa ban pensiau ban ya thu hapdeng jong pi kilong pa kilong kemi ki khon samla kan thai bat chen rang ki ba e ki ba thrang ki ba sliang ki ai ki jingbam ka ba kanja men sim kini ki si bangi em ka por ka bangi dan kaya ka ba menta ka bangi long kum ne ngitip shisha bat ngila itu ro bat ngisngau thu ro kadai ka bakhat tu kisngi bakhat du ka por bakhat du kaya ka bakhat tu ka jingale hawai po wai ubreu ka jingale hawai po wai ubangai jong utrai Jesus Christ ka jingale ka dok bat mensem ken mau kene ka wai kum ki Kristen kum ki bangai jong belai kum ki khon bersuspa ke jong belai ngim dei ban kut hakadok hau pila sedang ho mensem ha bangila poi ho mensem ha bangila jingi ho mensem bat ngide ban kut ro ho mensem om dei yang ai pi kamlong yang ni sedang no mensem ngikut hakadok kum kata ublay sngosi ublay yam ublay sngosi ya kum kata ka jingam Paul apostol Quran ni kinong Galatia wong pi day kiba bit haduk kata-kata pila sedang no mensem pila poi ho mensem pila jingi ki ki bakenja mensem Henry ka bakut kalong ba pikut hakadok sengap ngan pulia pedang jong pia kana ke por ini ka ketien jong belai ka stiu Paul apostol cekinong Galatia lai kalanong kada khot ka balai ki kintin bagi ketien jong belai bagi keren kumne hato pilong ki ba bi kata-kata haba pi lap sedang hau mensem la pendap mentah ya pi hakadok Yaro itrai Hallelujah Ko ki ba it ki jong belai Ko ki ba suspa ki jong try Ko ki khon jong belai Piu i pi itu yaladi Haba pila jingi hau mensem Haba pila jingi hau mensem Pila sedang dau mensem pila jingi haki ki bakanja belai habangla jingi haki ki bakanja beneng ngide ban long kita gi breu ban duai jur bah ban pendam bahaga jing duai ban yeng bahaga jing duai ban yeng skam ga jing duai ban yaine skam ga jing duai kan mau ban duai kum ne ông mensem khot hikaya nga kum baga ktin jome ka ang Lukas khat ad khot ba khat ad mensem khot hikaya nga ki ke bakanja mensem habanga ji ki bakanja mensem to hikaya nga ki bakanja mensem ring nga krin nga kham she jellew pan no mensem khot ka jingaram hikaya nga bagana ka jingem jonga ka jinge jonga nganang ban penkot yeladi da ka banga rai da ka banga kot jingmot ngan kot haki ki bakanja mensem ki bakanja belai ki bakanja beneng nganom paidin pan ka jingerap no mensem khot duai pitip ki bakut hakadok ong Paul apostol kim la ban pen sngau bha ublai cham sngau bha ka stiu Paul apostol chikinong rom pra kalanang nakhot ka ba pra kita ki balong hakadok kim la ban pen sngau bha ublai bat ublai ru cham sngau bha yakum kita ki balong hakadok
ki jing kwa jong kadok ki jing temu jong kadok ko persya ke bakenja mensem Paul apostol Ukran kaltiasan khadreu ong kumne na ong ipi yai daga jing hikai jong mensem khot bat daga jing alam ga jong mensem khot daga jing kersyan daga jing rap jong mensem khot kadok taka yelek mar persya iki jing hikai jong mensem khot kadok ka yelek persya Paul apostol Ukran kumne kita kiba bet hakadok kinyo ot na kata kadok kebaput Henry kita kiba bet hau mensem kinyo ot no mensem ka jing bam jukot pek ngan ang ya fi kana ga jing ka bang kana kadok kat nu singin sa ane jing ni kadok kana kadok kan saput ladangi mentah ni penkut ila di hakadok kena ke mensim jong pi kena pi ima kena kadok kanom put ke mama kena ke wai ke basngoma kena ke wai haga snge jing bishar dei te kadau kalong kadon kam yang ngai pi haduk kata ban bami ke bakan jaman sip ban pensai ikan ke mensim jong pi ban pen plung ke bakan jaman sip jingia ke bakan jabalai jingia ke bakan jaman sip pan jingirap na mensim khoi un hikai pi ke bakan jaman sip kalau jing hikai jong mensim khoi pendam ke jing hikai ke jong mensim khoi mensim khoi udai unong hikai jong ngajong pi ong ke Bible ia ka bau Jisu da kular un ai kata ka jing ai sngo bhai ngai pi mensim khoi bat utau mensim khoi ka partai kam itu yo pi itu yo namaru yaisa udon bat pi ya right ko ki be i jong blai ki ba suspa ke jong try kamlong yang hakam de ye pi bangin kot hakadok ngai de ban kot hau mensem hoi ka jing jong pi sedang na kadok nga ong i pi ke ka wai pen kot hau mensem bat ki hau mensem bat pinyo ot nau tau mensem ka jing bam jukot ya roi try eat yo belai syakri yo belai syarai dua ialah ka jong ka jing pengkrak ialah ka jong ka jing ka jing wan try Jisu kalajan ublen kar khoi fi hagane ka por ngan dua yi fi tu ini dua try Jisu ngadwai kelong kpa kelong kemi ke khon samla ki basngap i basya skor ke khobor jamme kar khoi ki ko try yarab iki ablai jonga bakin long ki beriu ki bayang skam bat ki bakot jingmot hoi try ki sedang ne kado ai bakin kot hau mensim khoi yalam bat hikai ki amenga syangi amenga ai ti ablai ngada duai na ngada pan kini baro kerteng Jisu amen yaro try to blen ker khoi fi ngin se kendo ublen ker khoi fi nam ta ko boram chango amen